Kublai yapi baro ki perlok bai jonga ki besngotunan ban page ik video jonga na kapor sekopor. Kani ik video kadai na kabenta kato karali jong ka PPP ha kasngin riu terik jong niu benai jong niu snem. Na baro live hun riu tli ki constituency ba uba arden ukot kerpang ye ki pa jong ka PPP ban wan che secretariat ha kajingkni inti jong i ki pa kinwan da kilakmut kenang bakinla ban ker telawir ya ke sekretariat. Handrai kabapla kalong kipai ba kiwan tangkumba arhajar ne arhajar tam malumala. Dei hangne la pausyai ba kipai ba hi menta ki lanya syabapalat ya kane ke parti. Pitik balai banga ongkumta. Ha usnem arhajar atpausaw. Ka WPP kalayo vote kumba sanlak nyopo hajar. Handrai ladang ipe kum kuto kesni Riu terik jong nu benai jong nu snem kipai ba kiwan tangkumba arhajar ne arhajar tam de hangto ngitip ba kipai ba kim shania sho ya kane ke parti kini gidei kipai jong ko VPP kibawan ha kato kasni riu terik pe hang ne pinyi bat kai ka ba ngamut ban ong hang ne ngakwa ban penken ma pi ba kane kadei ke surok kamdei kamadan lane ke playfield Dei nakata kadaw banga ong banga simjingkeng ba uniu pai ba ubadon hangne ula bandon arhajar tam malumala isin eya ki bapli kito ki ba wan sekato grali jong ko PPP hakato kasngi anda don bakali jingkali ki kamud ayu ba pi wan sekane grali ki bapli kimtip banjubab eyero kato kadai kajing ngekbi bat kajing sya ilam bakla upai ba laitno setang kito kiba dang negbig bat kiba sya ilam bakla kiba wan hagato kasngi nrutrik hanrai ubabuni upai ba ubastat ubalas ngautu menta kilas ngautu ba kane ka parti kanompoy shonoro kimut ban wan ban ker talawir ya ke sekretariat hanrai tang hangto ha uto surok ubadan hajan ka additional sekretariat ru kim yadap baha kipai jong ka VPP dei nakane kadaw ba ngaong ba kibawan hagani kesngi lain no satang kitu kiba ngebi bat kiba sya yalam bakla hakum kene kejai parti hanrai kibabun hi kipai ba kiba lanang lastat menta ki lasno thu syai bat kim shania shu yakum kene kejai parti kesurjong kipai ba naga ikadaw ba penlong yaki bakin sneusi banommi hagato kesngi indrutrik da kabaki ong kat kum kejing yo sneu jonga ki ong ba kum kene ke parti ladadon keno ke isu kilakot bat wer ye kipai ba banyalai sekretariat kipai ba kilaong kan mentoy ayu yangi bangin jit nong yalam kan mentoy ayu yangi bangin jit MLA ladadon keno ke isu kikot bat ye wer lang yangi kipai ba banyalai sha sekretariat kipai ba kiba lanang lastat menta habadon keno ke isu tata kadai ke kamram jong ki MLA omdei ke kamram jong ki pai ba dei hangne ki pai ba kilanya bad kilaong ba kumye kane ke parti ngimdei banchania lada ngishania ya kum kane ke jaj parti ke jaj briu jongi kanompoi shonoro hangne ngiliyo i ba kinongelam jong ka parti VPP kimdei ki befit bandong kinongelam jong ke jaj briu jongi ong ki pai ba